Kohan men ko para how to Jesus Christ. Hagan nekasngi kumba ngilayas ngau kum ban ngilati bro bangi rakhe ya kasngi buram jong o Markus bakhoj ngitiba o Markus bakhoj udai tang unong bud jong ki apostol jong Jisu ulong tang unong bud ngilabanong udai tang katekis dei tang unong yalap kumbalong ki apostol ki khadarngut ki apostol hanrei udai tang unong senran unong Kristen ya ki apostol bani lap ya tin ka jumblai kumbalong mene ha basdang u Markus bakhoj ula tho ya ka gospel jungu dei ba ula yosngeu da ki jong kiskur ya ki jingkren jong Jisu dei ba ula yo I ba u Jisu la le ki kampla dalagi jong ki khmat Henry u Markus u yosngeu ya ke jingle jong Jisu ya ke jing im jong Jisu ya ke jing I jong Jisu bat baro ki kampla ki ba u Jisu la le lengba jong u Petrus bakhoj Henry u Markus ulong u briu basngeurit u briu ba jemnut u briu ba IT yalade na ka banta ka jing trei na ka banta ka boram ka jong blai dei na mata ka daw ka jing skurit ka jing kloi jung banai ti yala de na ka banta ka ktin ka jong blai na ka banta ka boram ka jong blai u blai u ai u kana ka sap ka phong bantha ya ka gospel ka ba ngi sat pule bat ka kumjuru ka bangi pule menta ka sngi ka gospel ka baar ka gospel jong Markus Kohanmen ko para ladangi pule ya ka gospel jong Markus kalanong panengkong kadekot ke panengkong ko ong kumni kajing sedang ke kubor babha ukris ukun nublei usdang da kini kilain kajing sedang ke kubor babha u Jisu Kris ukun jong blei ladangi pule kiwei pat ki gospel nginam lap kumni kisdang da kumwei pat Henry u Markus usdang da kane kalain tagabatho kajing sedang ka kubor babha u Jisu Kris ukun ublei kane kayethu shai ba u Markus umpat yo I yo Jisu dagli jong ki khmat umpat yo sneu dagli jong ki skor ya ke ek ba Jisu la kren ne yalap Henry kumong ipi ulai tho ya gospel lengba kajing yo sneu ba Petrus ukren bat kumjuru ki we ki apostol ki kren den mata ka daw don ki ba ong kinong tho jong ka history jong ka balang ki ong ba u ka gospel jong Markus ka kren thik pathik kat kum ka kurkom kren lane kata ka style ka ba u Petrus ula kren chapang jong Jisu u Petrus u yalap chapang jong Jisu thik kadai ka style lane kata kurkom kren karkom yalap jong Petrus ki ong Kohanmen ko para hagane kasngi bangama pi habang yosngeu ya kane kajeng im basngeurit jong u Markus bakhoj ukhot weri ngaye piru bangilong kita ki basngeurit hakmado blei kumbang yosngeu na kajeng pule ke banengkong kaba ong kumni ko para phong da kajeng ngeurit markeliang phong da kajeng ngeurit markeliang hato sisang idan kata kajing ngeurit markeliang hato sisang idan kata kajing ngeurit hakmadu blei u Petrus ong hangi mata ka step ko hanmen ko para phong da kajing ngeurit markeliang dei bangi don ta kajing ngeurit tang halade marwei Henry ngi dei badan kata kajing ngeurit iwei highway pat bat kumjuro hakmadu blei klempep ke badan kong ngi dei badan kata kajing ngeurit hakmadu blei bat kumjuru hakmat ki para marjan gejungi hakmat ki nongshun gejungi hakmat ki weipat ki bro ki bangi kendu ha gejung im bamanul kasngi gejungi bat kumjuru hakmat iwei pai wei ki bai ngasem gejungi ladang idon kata kajing skurit kumbau Petrus ulong ha gagos kajing pole ke banengkong bat kumjuru ladang idon kata kajing skurit kum kajing skurit jong Markus bakhoj klempep mangama pi
kumang mane ngila ban tho sa ka weipat ka gospel ka gospel ka bangila ban penrung ha ka bible ka bangila don Henry ka gospel lengba ka jing im babha junga jungpi ka gospel lengba kiktin ki bangi kren lengba ka kikam ki bangile kikam ki babha ki bangile ka jingle isne ka jungi ko hanmen ko para hagane ka step haba ngipusan sepang ka jing im jong umarkus bat kumjuru naga gospel kaba nilayos ngeu kumba ujisu ulai ha ki apostol ke jungu ha ka tokopor bat klempep ha kane kasngi bat ha kane ka juk ke bamanta ha ka perthai ke bamanta ujisu uai ngai pi kane ka kamram kumba ong hagi kilej sha setelah ke perthai kilej sha setelah ke perthai toya lab ya ka khobor babha ha ki jintau baro toya lab ya ka khobor babha cái ta ka khubor ka babha ka dei u jisu hi ka dei ka ta ka jing im ka ba jisu hi la im ka jing im jong jisu ka bangi ka ula im ka bamot bara kan thublang ka ta ka jing snuret ka jungu mar ba kumu blei ula wan ka perthai dei lag ba ka jing snuret ka jungu ula wan ka perthai dei lang ba dei ka ta ka jing ik ka jungu nang tapa du bahaba ulem ha ke jing em ka jungu ula hikaya ngai pi kumno bangin ni ik markeliang kumno bangin yamap markeliang kumno bangin dan kata ka mansim isne yai wei kanai kadai kata ka khubor ka babha ka ba jisu ula pen khamti yang ngai pi bangin lej sya setelah ke perthai ban pen bena hato shisha mangama pi ngila led em ya kane ka kamram ka ba ujisu la pen khamti hato shisha manga ngala persang ne em da ka bor jonga ban pen priang ya ka khubor ka babha ka ba jisu ula pen khamti hato ma pi wei kumulong pa kum kalong kmi kum ki khon samla kum ki hap ki baret kum ki nong trai balang ngila persang ne em pila persang ne em ban pen bena ya ka khubor ka babha da ki ktin ki ba fikran da ki jing lap ki jongpi da ki jing le bat ki kam babha jungpi ni haban kali halade ko hanmen ko para ha kan kasngi namaru jisu wang jaru banget ya ke ka ba ujisu ulaptha bat uba pediang ya ke jing hikaya jung jisu unyo ya kata ke jing embom jukut Henry jaru banget en shapan rem lada mangama pi nginge ya kine ki ktin ki ba jisu ulakran lada mangama pi ngi pediang hok ya kane ka kam ram ka ba jisu la ayang api klempet min sayo ya kata ke jing pen em jong ka met jongi ha kane ke perthai bat kumjuro ke jing pen em jong ka men sem jongi anda ngila yap ne khlat no na kane ke perthai Henry lada ngilong kum kito kinong ju ki ba kenta yo jisu ki ba pen rem yo jisu ki bam ngej yo jisu ya kata khubor ka babha ka balahe ki bat kata ka kamram ka ba ulahe ki ngin yo ya ke jing penrem kasong hanga pi ko hanmen ko para hatong i kwa banyo ya kata ka jing im ka ba jisu ula kular ne banyo ya kata ka jing penrem ladang i kwa banyo ya ke jing penim jong ka jing im jong ka met bat kumjuro jong ka mesem ga jungi ni haban pediang ya kana ka kamram ka bau jisu la ayang ip bangin lej setelah ke perthai tongil sedang ban pen priang ya kana ka kubor ka babha ka bau jisu ulai hanga pi hapo ka ing kasem ga jungi nang kong nei sape kumba ni sa yos ngeu bunum ba isai ong man ka pormo ka jingle isne ka jingle bha ka sedang naing nasem haden ka tapat kansa pur keleng den mata kadau ko hanmen ko para haganai kasngi habang ipuson sapang ka jing im jong umarkus bakhoj bad habang yos ngeu ya kane ka gospel ka bau jisu wong ki lech setelah ke perthai to ye lab ya khubor ka babha umarkus bakhoj ulapan i yang aye phi ka nuksa ka babha ban ya lab ya ka khubor ka babha ka jong utrai lengba ki kam ki bau le lengba kiktin ki bau kuren kam tame
nadu bas dangong lengba ka jings nguret jungu hakmat ublay bad ka jings nguret jungu hakmat ki apostol lane ki para kristan hagato kapor to mangiru ngin penred yalade ngin phong dak ta ka jings nguret kumbau Petrus uang haga jing pulai ke banangkong ngin phong ta ka jings nguret markel yang hakmat ublay bad hakmat ki para beru jingi bangin yo kata ka jingi bangin yo kata ka bor ban lech setelah ke perthai ban penpriang de ban penbena ya ke kubor ke babah jong utrai jung Jesus Christ and your Jesus Christ. Amen.